Khublei, Kynrad ga wan shame minta da kadonut kabasanggur teng teng ngagum klet banduay shame Trai namar kijinge jong kajingem kipen Khublei yanga Kynrad wat habang ajngay no name memshim laih no yanga hakipor jong jingyang hakimiet jong jingdum medang don ringkat pat nga haba kaming siem jong nga katlot me ay jingyay ne yanga haba kadohnut jong nga kamong me pentken yanga Khublei ShibunTrai Kynrad bamedang it yanga wat hapdeng kijing duna jonga tomap yanga habang aklet yame banwan shame man lakasi ngaskaw tu menta baim don jingyada kabaham khlai banya kajingi jome Khublei Kynrad nga ay tilut hame